Hero try ki para banget bat ki dia viewers ti menta ka step arpusan terik o nok pra no disamba ma ngat sibet pinsadan ki jingeseng bat finsai yo snow ki kubor Christmas ki baper mereka ni ka jingkran jonga mata shkani ka kubor hakani ka step mo kalong ka ba compare menang fi dah sengap ba beli kalong ka ba compare kendet nak ibang ngijukran but ngan bu kini ke jingkeli lani ngan bu kini ka jingkran nganong kidak sengap sya kidak balakha ya uji sukres hapo adono jangpi sama kidak ki balakha ya uji sukres hagi dok no jong pinganget paro simiet mo pilaya duai pilaya ap ya kata ka mo pi celebrate ya kata ka jingwan long beri uji sukres mo uji sukres sel adap kama tau dan hakti kamon jong ubleng imri ban kelat ya kata ba aladap kai uji sukres arajar senam mensyua uladap syayap ladap lamipat ban tau dan hakti kamon kajang ukpa ubah beneng mo pat un sawan pat sasisin banwan syau ya kita kibala kha bala dap ya ka long renyang jung Jesus mo kiba uji sukres hi un suki pasuki kinyo kinkop ya kata ka long renyang jung Jesus ti shwa bangin kop ya kata ka jinglong renyang uji sukres ka ba dak pura ka ba ketin jong blai nak city Ephesus ka kran harai ka jingkeli humta kalong hatul lakhan em ya uji sukres safi hoi pi celebrate ya ka jingwan long briu uji sukres ma hoi exactly ngimtip menu lakhai ka bible kam kran syai ta ti ngimtip hiru menu lakhai unrei tongin so kmen ba ngitip ba ka perthai baro ka wat lakam dei ka sngi exactly kam ngimtip ba dei arpsan ter ngi di ban sngo kmen ba ngitip ba baro ka perthai ka tip karakhi ba lakha shisha ya ukhun jong bleu Jesus Christ ndai man taka jingkeli ka ba na bu api hatu lakha ne em ya Jesus Christ haga dokno jong pi bat ki ai ki dak haba lakha ya Jesus Christ na ha ki dokno jong pi tong ini petwa na ka gospel Matias ka ai ka daw jong ka jing pa jong blei ukpa ya Jesus Christ syaka pertai ban kha onong phima hingin pet naka gospel Matias kul nong ka ba ningkong khat ka ba khat pra hi hom ne ka jingkha ya Jesus Christ te kalong kumni haba ka kemi jung u ka Mary kalayate ktien bat u Joseph man ba kimpat yasham lapau bakalapun khun ken na umen sim ba khun Henry u Joseph u tengah jongka ba udang long u bahok ba manru ban penbana yaka hakibri ulamut ban pelat no jar yaka Henry haba udang pusan yakini ki airu hakmi u angel trai lapau ha u haka jingpok sni u daang ko Joseph u khun u David wat shep ting ban shim yami yaka Mary ka tengah jong mi na ba ita ibalapun haka ilong na umen sim bakhut kan kharu yo khun men khatru ya u men khat kerteng ru ya men khatru ya ka kerteng jong u Jisu na ba un penem ya laki briu na ki pop jongki pi habalapun dau men sim bakhut haka Mary kabari ka ba kenja men sim nem dei ka ba kenja do ma kadai ka ba kenja men sim bat habalapun kai ka ba kenja men sim haka do jong ka Mary kan mau wan umen sim bakhut haka do jong ka Mary bat habalapun ya umen sim snap bai kan ni ngadang ong ka ba compare kan ni bat pina penlut jingmut haba ong no halapau bakalapun kun ken na umen sim bakhut cek ikini kidak lada lakha yo Jesus Christ haka dokno jongfi haka jingim jongfi ka ka banja ja ayu ya ka Mary Henry u Joseph u tengah jongka ba uda
long bahak ba umman ru ban penbena ya ka hakibriu ulamut ban pelat no jar-jar ya ka wat mut ba kalong kumtu ka jingkeman ya kameri perkhat pi ki shumat dur no ma pi menta kini ki long kami ngaban ong ma long kami ma perkhat yang ni jing perkhat kameri ka thai sakti kamshim ala bakala bat no kamshim la ya im auria bat no Henry kala yo ka jing pen pau no blai kasung thu te maka kasung thu ba kala yo ka jing pen pau no blai bo wan tu angel ong pan sapun ga khun pan sapun yu khun ma bat ka buram jong blai kan sawan man overshadow na ka man sawan man tap ka net ya kata Henry andala ja la pun yo jisu ka sakpo jong ka o Joseph o balaya te aktin mat ka o balaya te aktin bat ka umut pan pelat jar-jar ya ka perkhat pi ka jing sngau le ran ka bakum no modor ma pi te la ya te aktien man takamla ban explain yo Joseph bro kum no kan batai te yo Joseph pila ju perkhat ne me kata ba pi puli ka Bible pila ju perkhat ne kum no kan batai te yo Joseph ba nga kham tre te ngam dei te banga ya bakla ba no dei te banga im auria ba no dei te banga le eki kampop kamsi mangapun unicorn kamla te ban explain ya uru badai no men sim khu unum ngat te modorong pi katno kajing ketang hakado no jong nga super khat mo ho ngam te pi kilong kumi bin kerpat no renga perkhat na ni kaliang katno ba ka Mary mo hakato por ka dum ka put ka start mantangan batay no bat ndai tangata modor pi haki jiu haka jat menriu jiu lada lap yano ka kentai ka bai im auria mo ne ka im kelim la ban ong mo haba kala adap yate ki kan ka jing yate ka bakan tanga ka im kelim kala ban sya'lan tamau pikan mau bakatuka nuti habaki tu ki reuniam kilalap yaka bat kilamut ban len tamau no habaka kilap yaka bakai kelim mo bat utanga jangkawai ka tengah bat kilamut ban len tamau no hakapor jong Jesus Christ bat kanir kadai hakapor jong ka intertestamental period ki bakhat ma kadang dan ru ka hukum jong Moses bat kadang kan sawan artat syaka testament ka batamai kadang kadai ka intertestamental period apa pipuli ya ka gospel Matius ki gospel kitu ki saw gospel ki bingi ong ma kadai ka intertestamental period ni hapsu thu erta ti katno ka jing le ran katno kan batai kum nu te Joseph ka jing le ran ka basngau ayu habala pun ka ka bakan jaman sim ka jing sha ben sha kho amdei tak kata lada u Joseph ukun tat ya ka kalakut kala dan sabrang ban sha len tamau saman syam lada u Joseph umudui ya ka bahkan ni ka briu ka bangalayate mo habalayate mensua ka dan ka jing itu ki bahiang basam amdei bak chule sop habalayate ba ladu Joseph uang ya ka ma pala kelim pala pun kun no way ubriu ngan kentat no pa ban sya lan tamau kat no kadan ka jing syirkai baka kan sasya ban peniap manong pi buat ban sya lan tamau hari aingu yo try bau blai open pau lang bau angel jong u ya u Joseph na warulang ubriu bakut ma hamni hampai ong hang ni arpau wa hanrai u Joseph utanga jongka baudang hak baudalong ubahak ba umman ru ban penbana ka hakibriu lamut ban pelat no jar-jar ka hanrai ba udang pusan kini ki ru akmi u angel trai la pau ha u ha jing pho sniu uda ong ko Joseph ukun u David wat chep ting ban chim hame ya ka Mary ka tanga jong me na ba itai belapun haka ilong na umen sim bakun fi dalada lakha maung kidak lada lakha ya Jesus Christ haka jing em jong pi kan mau kan dan ka jing sya tharai sniu u Joseph la tharai sniu ya ka la long mu tharai sniu mu ongan pelat no kan dan ka jing sya tharai sniu kam dei ba suk ngakali fi celebrate menta ya ka Christmas
Lana fi celebrate ya kata jingka yau Jesus Christ hatu lapun ni em yau Jesus Christ haka dok no jangpi. Lapun ni em ka ka bakenja men simne pisule tang haka do. Lada lapun manong piru penhap yat yang ni ka jingyat baka Mary ka yat. Pensya yat ya ka jing tara ya syak tarai sniu nagi bahi yang basam. Nagi niam kirukong. Pensya isi manong Nanga experience ya kata habala ka ya Jesus Christ ka donut jonga habang sedang masya tarais niu giong ba ngalak lebi giong ba nga la kelumar giong ba nga yalam bakala giong ba nga la sya yalam bakala kalau tik ko Joseph ni wong imat ka Mary imat abo pusan gini ki ai kalalit le kam sniu mat Himdai man kelat ya kata balada ka yo Jesus Christ ak do no jong fi komno lapun ngadong nam pat ka ni kran choy ka jing pun kandan ka jing ele anong fi bandala ka yo Jesus Christ pat ka jing em jong pi ka e ka banja Pet ikini kidak kong kan karu yo kun men khatru ya ka kerteng jong u Jisu na ba un pen em ya ki briu na ki pop jong ki andala khayo Jesus Christ ha ka dot no jong pi kan dan ka jing em na ka pop sap sya kan dan ka jing em na ka pop andala pun kan dan ka jing ele anong pi habala sedang pun bila sedang ban kala kamun kandan ka jing ele anong andre habala kha sendan yau Jesus ka jing em jong pi kandan ka jing lat lut na kapap pi ka jing pun ya ini khulung ong fi kandai snam kandai banai haka kopo jong kami kandan ka jing ele haka mat jong ka khia ka ban khia ka sngo tat ka sngo light ka dang step kan pri kamo ki khat ka morning sickness gidan ki ai ha ka por barang pun ru kadan ka jingele ka bak kenja men sim jong pi kadan ka jingele namar balai pi im ha ka do ngonong ha ka pop ngonong abala pun yo men si do men sim khu las dang man khai tu Jesus Christ mi kadan ka jingele begini ki men sim bak man tang pemyo tia tang pi ling pi pisa namar balai kala jan light no ka pop na fi Pidan ka jing ya kesat lihat sidan na pedang jong fi ki barang ya kesat ya pop mentan rei plus ngautuk beladai man kelah kemut kadan ka jing pun ka ba kenjang men sim kata ka hima jong boleh kala jan wan napi kala jan syok no sabar ya ka hima jong sultan bangai tu ipi ya ka por balada pila kapat pinlap ya ka dak ba pilat lut na ka pop begitu ki jing lin ki basni begitu ki men sim baman ki baju pensitom ipi ki dan syu Gila sedang mi no naka jing em jong pinamar baong hang ni ka ketin jong blai ka ong no baong no kan kha ru ya ukun men khat ru ya ka kerteng jong u Jisu na baon pen em ya laki briu na ki pop jong in pen em ya laki pop atu pila ya la lut yang para banget na ki pop menen vi celebrate ya Christmas fi ai cake fi ai ngim ong ya kata rai ngakeli ka jing keli ka bakham jeliu atu pila la lut nya na ka pop Pila lat lut nyam nak jing bisni pila lat lut nyam nak to ka jing keren siap di kibriu pila lat lut nyam nak jing sngo niam pila lat lut nyam nak jing bitar pila lat lut nyam nak jing kwa brai nak jing pet film jaklia nak kam aurea ni kam klim na menin menmit pila celebrate but usamla na bakasamla jong fi pile ai kam ki bang dei ai ha ka kerten balakha ya Jesus Christ Lani pila plan lupa haka New Year man sale ki baca klia man enjoy man ya party man ya di man ya kle ki ai ne pila la lut nyam nak jing ya tu kana snew ki brio pila la lut nyam mo ne kumno la khan em si sayo Jesus Christ keli kan ingat adan kam man keli pila khan em yo Jesus Christ la so tu baklan em pi di ki brio mo Kaya ka banjaro habala kayo Jesus Christ haka jingim jamni ngao ngepi habala kayo kulong Jesus Christ kan danru ka jing temu ban penyap ya ka ega bala kapi ya ka ega bala dap ka ya ka jinglong mensip la kapat ta daw Jesus Christ ong lam da kapat ya ubriu unum la banyi i ya ka hima ki benang mingi keren ya ka jing kapat
ka bakenja man sim ladam kapat ya fi na ka umbat na man sim pen mamla ban rong sya hima ki benang ladala kapat ya fi man ong kandan kai ka baja kandan ka jing pensyang ban penyap ya ka jing long man sim what let's go pair kani kam dei ka basuk ya ka Mary but u Joseph abiki kayu Jesus Christ ki hak ban ya dai u namar u herat umut ban penyap ulah penyap ru ya ki kelung tongin ya pulih hang ni habalaka ka gospel Matius kelong ka baar kat ka baning kong habalaka ya o Jesus habalaka ya o Jesus ha Bethlehem Judea men bau herat ulang siem hakmi lawan Jerusalem na mingi syad Jerusalem kita ong hangno baulah sedang kasyan usiem kiju na bakila yo i ya uklur jong u hakari mingi bangilayawan ban mani ya u Henry abau herat usiem pat ulah yo sngow ya kata ulah ki wen pat habalaka yo jiska sapi kandan ka jingki wen haki bang pediang ni kan jingka haki ba bisni kan ka jingki wen haki bahayeng bahasam jong pilap ni kata kan ka jingki wen ong kan ude prince of peace ma mighty god usim ka jingsok ublai wa danbor ma ong em handai hang ni kadan em ka jingki wen namar un samara ai ka jingsok on ong fi takadau kadan ka jingki wen haki beri ki bang dan jingsok ha ka dok not jongki ki bang pat lait lut ni jing bitar ki ba perkat ka tang ba kenjado ba per buharat perkat tang ka ka ba kenjado ngon pi namar kala pen ki wen ya ka dan em ka jing ki wen hawala khayu Jesus ha po jong fi pidi man lak pet hang ni hawala khayu Jesus ha Bethlehem Judea man ba herat lalong siem hakmi lawan ki rustat na mingi sa Jerusalem kida ong hangno ubala dang kasyan usim ki jiu namar ngila yo iyo klo jong u hakari mingi bat ngilai wan ban mani u hanre ha bau herat usim ulayo sngow ya kata ula ki wen bat ka Jerusalem baro lambat u di habau la yalum lang yaki rang ba lengdo baro bat yaki nong tho upat ba ula keli yaki hangno ba an kai ukres bat kin sadan ki ba ktong ya fi ki ba sadan ki ba ktong ban penyap ya ka jinglong men sim ya fi tigila yatu ha u ha Bethlehem Judea na makum ni la tho da unong yatu pa paru ka Bethlehem ka ri Judea pamlong ibarit tam ha pedang ki sim Judea na ba na pa on mi no unong senchar basharai ya ki brio jonga ki Israel anda kum ta pai khat banyo u herat ha baula khat jar kita girus kat la kali biang ru na ki ya ka ayom baula mi pau utau klur bat haba ula pak no yaki sya Bethlehem ula ong to kilet no ya wat biang ru ya utau kunlong banda pila syam wan ya tu pat hanga bat ngaru ngan yo wan mani u di haba kila yo sngow ya usim kila let no akmi ru utau klur ya bakila yo i hami ngi ula let aswa jongki tak nau lapai ba ula ne apdang ka jaka hakaba udan utau kulung dia haba kila yo i utau klur kila lek kemen da ka jing kemen ka bakrau haba kila wan ru ha ka ying kila yo i utau kunlong lambat ka Mary bat ka kemi jung haba kila dam kila mani ru ya bat kila lao ya ki jing song jongki kila terwa ai jing ai ka ksiar bat ka jing ubi bat ka merde da haba maham lepai ki na ublai ha ka jing pho sni bakin amlat pai sha uherat kila let no shakari pat shakawai pat kalti fi ngat sabatai ka baar na batai sya sapang herat ni tkat ka bakhat mri anda kom tau herat haba ula yo i bala syukur u da kita ki rustat ula bitar elap ula pak penyap no i khun shenrang baro ki bana Bethlehem bar haki pang jong ka baro naduk ki ba arsnam bar ki bakham hapo kumbadai kata ka ayom ya ka baula keli biang ru na kita ki rustat tekum bala pendap ya kata bala ong dau Jeremiah nong itu pau ong harama la yo sngow ka jing ya sawa ka jing yam ba ka jing briu ka bakrau ka rakel ka dayam na marki kun kam mandru ba an pentengan ya ka na pakim don shu kan mau ka jing ka yo Jesus Christ kam dai ka basuk kala don ka jing penyap ben ya ki klung ki ba arsnam pipi jupulin am ya ka benta ka ba ka Bible ka ong ba la penyap no iki kun shenrang ki ba ha Bethlehem ba haki pang jong baro nadu arsnam bat ki bakham hapo andala kha yo Jesus Christ baru herat rusotu la shatap andala undala kullung undala kam he
hamsan kadan kajing penyak ben kan mau lakha firu haka baken jaman sim kana sedan kajing pensitam ben herat un sapa ban ketong pi leng bakin nong sentiat jong ngam tip kinong sentiat pi ki belakha arsin pin sa sutu ikinu kita kinong sentiat kin sapa wan hayin jong pi ban tok ket ya pi ban keli ya pi kai ka balaja batla bat sa pensitam ya pi kadang kajing pensitam ben haka par balakha yo Jesus Christ piju pulin ka Bible ka itu mdai banga tau manga ngiklat ya ni ka benta Jesus Christ wang ladaki isi ya pi laka dagi isi yang kin sa isi ru ya pi lada ki pensitam ben yang ya pi kin sa pensitam ben lada lakha shisha yo Jesus Christ amtang haka niam garukam amtang haki haki tradition ke bafidan re lakha shisha ga baken jaman sim pin sa lap man sa sedang pensitam ben ya pi bau herat un sapa iki agents jung ngakaran ya kajing shisha kini dikidak bat sakawai kadak gawa anda lakha ya pi kadai kajing kemen pat nak itu ki briu ki ba iet shisha nak itu ki rustat kin sa dan pat ki rustat ki bamdai ku mu herat kin sadan giru ustad ki bak kemen pat bakhayo Jesus Christ dong pi kin sadan ki bayak kemen lang bat pi haga baken jaman sim bapilawan saka jing pen em bapila lait lut nakapap balakhayo Jesus Christ kin sadan ki bak kemen ko para banget kin sadan ki shepherd lani kin sadan kita kinong up lang berat ki ba shisha ngan ong fi ki lang berat ki ba kinong up lang berat ki ba shisha Jesus Christ udai chief shepherd udai nong lang up berat bakrau tam handai la khatru ki ba kinong up lang berat ki ba shisha ki ba kenjaman sim kin sawan ban yaro try Jesus kin sawan ban lek keman kin sawan ban ong komble shibon ni keman palat pila lait lut nang ni kapap ni lak keman pila lait ni kiniam girkap ni lak keman ba pila kasha pila yo lait lut nang kapap jong fi mlek shu iki barem kin sayawan kedop ngan fi kin sayawan ban ai men sim fi ban ai ka mer ka ksiar ka ban ai men sim namar lakha yo Jesus Christ haka jing im jong fi hare ka juk kapor kin sadan pat ka jing pen sitam ban nga ya ro yu trang ong fi ka ba compare kan ka jing yalap mo ya kan ka si Christmas ngan fi but andalah sengap pa andalah paku Jesus Christ ulanang san tau beriu ba syapo ulanang san ka jing jong pi kan sadan ru kaba pihak banlet penkut ya kan yut kanyer sampai kan ni ka benta ka bakam sengoper uji su andalah apa udang kelung umlei adalah dap lai pausnam ulalet saka wa Jordan lapen baptis u pinumi bau Jesus Christ ule ki kamba ai shwa kajing pen baptis u di pilai adalah lai pausnam ha gospel Matius kalau nong kabalai pilai anda kum tahu Jesus kalau nong kabakat lai anda kum tahu Jesus lawan na Galilea syakawa Jordan ha Yohanes bat an yok pen baptis u re Yohanes ulakang u udaang ngadan kam pen baptis yang ada me temewan pen ban hanga u Jesus tu lai tu bolong u to sya menta na ba kum ni kan kalong kabadai yang iban pendap ya hak baro anda kum tahu la sya u Jesus tu adalah pen baptis u ulaki no kum ni na ka hakmi ru la pli ya ki hibenang ni u baula yo i yo men sim khoi bauda her kum ka paro bauda wan shong ru u hakmi ru ka tin na ki benang ka ong uni ulang khun jonga ubanga it e ubanga sngoba e pai wa yo anes ukhang ya Jesus Christ ban pendap ya ka hak jong u blai kan ong pi anda pila pun na la khai pi ong pi ma hau men sim ong pi bat kan sadan ki ba khang la ya pi ru rai pihak ban pensyaya kata masa khanglat bau Jesus Christ ndadap lai pos na mula sedang ban he pila sedang ban he ban sengau tu ya ke jing perkat pila sedang ban sau tu ban dei ban pendap ya kata ka hak jang ublei kum bau Jesus Christ pendap pila lait lut ni pop pila dei ban pendap na hak sadan ba khanglat pi andai anda pila dap pendap ka hima jang ublei kan sapli pi ba umen sim ba khut sawan hiar anong pi pila ya tu pat ngapuli na ka Bible ngakam puli ya ka bomdan ka ayu anda wala mi ong ka benang kala pli bo mesim khu lawan hiar ban sapen ko bor ong fi
Zapan kot bor nang ta anda la kai Jesus Christ anda pila dap pendap ya ka jingka arsin na ka ombat na umen sim jong ublay un sara ya pi syari klau onong pi un satrin ya fi hari klau kini ki dak ilang balakai fi ha bau Jesus Christ la pun la kha bat pila sedang san bau tau Jesus Christ men sim jong ublay utau brio ba syapo la sedang san ya pi un sayalam ya pi umen sim khu ka jakari klau hang ni ru pin sa sya ya ke jing sya jing e ki bahar kom bat ka ketin jong blai Jesus Christ uang baki nong shun jong ubri ki long na la yeng hi kan sadan ka jing ele na yeng na sam jong pi habla pun pilawan syai kata kemudian batap ke tisu men tadang tap mat ni cabas dan ba tap mat fi ndrei pin salap na ki yeng ki sam jong pi sadan ba pen sitam wat yo Jesus Christ ru kim pediang ki ba yeng ba sam u ya ka e ka bole la ya tu ki pot ki man ki paran kong jong kim pediang pi pulih ya ka Bible ada pi kuak pulih na ka gospel ngalak ada pulih arsin laisin adu Genesis adu jing penpau ngalak ada pulih bunsin ya ka Bible bangala pulih benya bangala lap boy Jesus Christ ru kim pediang ngong pi lakha bin la sedang ban he la lam di men sim khoi la dap khai pi na ko ombat men sim pila kop ya ka pendap ya ka hak jong boleh pila pendap ya ka tu jing pen baptis ngan ong pi pila ya pediang ni men sim khoi hadien ba pila kala kamut hadien ba pila mi ka pop hadien ba lai lut ngan ong pi pen sasedan kani ba pin hak maniat riklau pin salong marway kan sadan ka jing kan taj ya fi kan sadan ka jing syak kan taj naki bahi yang basam naki lok ki jor sedang ban pen saprit ya fi pin sa blet syak kata ka riklau dan ya marway Jesus Christ sudan tu ban sawan ban pen syai pi do sultan ban pen kelumar tan ban ong hatu kani ka bangalayok kha arsin hatu ka dain em hatu ka unsa pen syai sultan ban wan rak biang ni fi syak pop bat dan kibriu ki bam pikir kan ni ki bam klan ya ka tin jong blai ki ngop biang syaka jinglong ka barim ngan ong pi andai dan ki ba pendap yaldi dong sim ba ka tin jong blai wat apa yang kata ka jing don riklau wat kata ka jing pen syoi ki bana jantam wat ka jing pen syoi no sultan ki yang jat ang ni modor ma pi haba pidan hakari klau modor habala khat ya fi habala pun ya fi du men sim khut la bala khai fi du men sim khut ublei syum khat tang ba pin shu shong jaitu pi sedang man let ya lap ya ka tin jong ublei pi sedang ma piru ban pen khut na ai nu kusang ni unong rap habong mut ban pen khut ya kanu ka jaka ka bala nyut ka bala nyer fi suksi pi kitu ki barap pi hab le amnu pi hab dan mo pisak kan tak tentang pilat ki dan ki ngap ki dan ki ngalak ban angu dan utku pilat ban pom pi ban tang ka tu sedang ban kan tak pi nak kata dau pihak den lada pi dei ubri ubam dan ka jing ada mo pi pilat tu wan utku pi pilak ban yak bro un kan tak ya pi un dat ya pi haduk ban yu mo tu khau handai unang rap oba uba start ule amno pong daki juti ki bot biada ya ka khamat udeng ki gloves mo ura kawat ura kading ba ulet ban pen khut nganong pi shop pin bet sembai nama nang ta menta pila he ka jinglong men sim kan mauru pin yo ki jing ke ngakani ngakran praktikal da pila sedang banyalap ya ka jing sisa pen syak kan ta na ka liang ka diang ka mon bala da pimdan ka jing ada ujpol wong no wong duking no ya ka jingking atiar ka jang ublai baro ba pila banyang yele persya mo ki but tap sultan wa ka jing yele jang fi kamlong ni ka do ba snam regi men sim baman mo ki pensim ki bajah ka menang ba pin menta pila senang banlong unong riu yale pila kesan ngan ong fi pihak bandeng ba ya kini ki ya ka jingda syadam ka hak ka sti jong ka jingat ka wat lam umen sim ka balong ka tin jong blai ka jingda syadam ka jingkop ya ka helmet of salvation city segi Ephesus lang bandri wa ba pi sedang ban pen khut ma pi mat ginyut ki mi segi pesen kan ong pi hasanyum te mi gi pesen pihak ban peniap segi pesen ru pihak ban be men sim baman pihak ban duai ban syom wat ndak kala khut ngan ong pi tak dau nak keren ya kani kalong spiritual nong kan wan ki atak sin wan ki ba ki brio pa pi sedang pen khut gini ki ayu peni baka kendau kala khut las sedang ban pila sedang ban yo ban bet yo sembai menta kala clear te kam dei ka basuk para bangat la dakha yo Jesus Christ ya kha yo Jesus Christ kam dei ka basuk yo Jesus Christ ulak jansyak peniap au herat ulak sya tre ki parisi wat yo nes umut ban khang ni ma usutu bakala ya kaman jong blai te usama ban syak khang ni ki parisi ru Jesus Christ ban pun sin ma
Tenda lakha nong fi pilale kamon jong blai pihak ban ya kenduk baik kini ki struggles wat duk jingkerman para banget kinwan ban penyap kinwan ban yelek ban penyap mensim ba man ya ka jingim mensim ka ba pilayu apa pi sedang ban yalap le gospel pisang ban pen khut iki jaka kan mau ki apostol ki bawon ra ya revival pinda syong hanganu kanu jaka hanganu ka shnong hanganu ka locality ba pidan yu mensim khut kan sadan baik ka jing terayu blai gibri zakat ban duai fi ki zakat gibri kinda sedan bakamen kan ong fi ana kin dan ru haju apor ki ban sapen lep mana fi kini dak namar wali menta pilak syai pilak sangkran ban kelai ki beri nak pop pilang ban pen khut pihak buklei lakat yang ai pi ban pen khut ya ka sme ma leng bau Jesus Christ ya ka pop ka sme ya ka jing jaklia ka mene ka jong ka pertai dah bi yalap ya gospel tapi bayalap ya ka jingkel ka bemut tapi bialap ya ka jingsya baki hima jong blekan wan ha ki doknut jong kibri ki sedang berkelau tu baju di kiat di syu tu ba aurea aurea syu leng ba jong pi pilek yalap ban bat pi penbek ksut ru ma pilek ban pen baptis ru ma pilek ban bukti kini ok pedang mensim ku pi sedang ban hikaya ba uru un im no ka jing im ka bathamai ka de ka jingele wat mut ka basuk namar ka pi dan ka terteri jong setan mana oblei setan long sim ka sun mana pi ma terkadau ban wan ra ya ka hima jong blei hang ni ka khendau mana wong wan long ka mon jong mi wan ka hima jong mi long ka mon jong mi ha khendau ko ma banang ba pi wan ra ka hima ba ki beri sedang ban kala ka mut sedang ban im kam de ka basuk ka dan ka jingele ngalap ini kendan ka jing persyak kan ka jing keren siat kan dan ka ka jing pen sitam kam de ka basuk dari pihak ban yang scam ba anda kala khut ke to ka jaka pihak ban let syak jing duai syak jingit pihak ban let syak jing duai syak jingit ka ba jalan ka jing duai ha blai ka jing puli ke jong blai ba dok bakran ba ka jing shisha de hangta pin sai ba pin sawn ra ka revival leng ba jong fi kibri ke sayo jing penim kan sakut ngan ong pi kin sadan ki bawan yarap pi reswa kata kam de ka basuk kini ke ki kendit kidak tong ini perkat menta pi celebrate kumno ya ka Christmas tang ha ka do tang ha ka rongpong tang ha ka jingkut ka jingya bam khawai dawai mo ne ha ka bakenjam mensim du kadan ke ai belapun ya fi ne ka belaka filak kala ka bomot ya nik pop to ku blai shubun blai ker khu fi da ka menta ka buram jong blai da share da like ni ka video ba blai un yo ban ker khu ya pi ku blai shubun da ka menta ka buram jong blai ya ro itrai